kane ka film kade ka bala pensyong nongrem haka kana tang jong ki Buddhist hangne ki don ki kotten rai jong kan yam Buddhist haka kedin Sanskrit dena kata kadau bahak basdang jong kane ka film laya tu yangi syapang kane ka jingi tu kana pateng haka kedin Sanskrit umrat klau jong ka dujok arhajar sanspas ne menshwa upersyang ban pli ya ka jingkhang jong ka dujok Henry ubli Buddha ulawan hakmat jongo ban pensang iyo bat ula penya klat yaki khamat jongo baro arteli hakba udon yaka bor jongo baro kawe ka khamat ka bayong bat kawe kedi ka khamat ka basaw kini kilong ki khamat jong ne uksoi Henry baro arteli kini ki khamat jong ne uksoi kilas dang ban phet karat naki keti jong ubli Buddha ula kem ka khamat ka bayong bat ula set ya ka sendok bat ka khamat ka basaw kalas dang ban petri kalayai beteng ban pet haki niumut kibriu kala pet badri haki niumut kibriu baper haki niumen Henry haba ula rung hakamet jong we ubriu hakamet ka bapra ubli Buddha ulawan yeng hakamat jongka umta hakamet ka bapra lakim no yaka bat ula set yaka sendok nang talaburi ia kawe ka sendok ha yes palaburi ia kawe pat hawes menta ka khana ka stang hausnam arjarsan hamne ngiyoi ya archaeologist Professor Kim Harishia ula yo ya ka senduk jong ka khamat rongsaw bat ka donru ka jingmaham hakane ka senduk ka bala tho haka ktin Sanskrit Professor Kim kamba kane kade ka khana tang jong ka sutra jong umau kordor ka bamot ka khamat rongsaw jong umrat klau ka bala buri nadu ka snam arhajar sanspa menshwa haba kinong pijbenya ya kane ka senduk ka dunia ka carbon dating ka bala bentiap bakane ka de shisha ne em kata ka khamat basaw Henry Kisham bakane kam de ka balarim arhajar sanspa ne menshwa Henry kejingat banyak jongki ke peni balas naya ka dangshan kumta Professor Kim ula syakna uba udai uba letok bat gilat pathai khobor ki khot ya u bat ki tim jongo ki nong thok kabla pensengu bitar bahaya Professor Kim bat ula rai bu un penhiar kupot ya kilat pathai khobor bat ya baro bat ula tikna bakadei ke basisha bat haus nem arhajar kat kandai bat kadei kasngi jong ubnai bapura bat ubnai ula long ubasaw dena kata kadau bala khotru ye ubnai snam kat kumna ka jingi thukana pateng ya ka khamat ka basaw la ban penki imbiang hakasngi bapura ubnai baru Professor Kim ula jit hakane kamet ban penken diet ya ka khamat ka basaw Professor Kim ula pli ya kane ka senduk hapo jong kane ka senduk udon uwei umau ubarin nangta ula the kasnam jong ki Henry umut kibriu hapo jong kane ka senduk bat ula od ya ka kti jongo bat ula bu ya kasnam jong uru haka Henry om shamla jai hangne bat usdang ban penyap yalade dak bashim baka jing perkhat jongo baro shikata bakane ka senduk kade ka bashisha kalong ka babakla Henry hakane ka por ka benta bashapo jong kane ka senduk kasdang ban khi umau ukelakat kansan syakadur jong ka khamat bat ulawan hakamat jong Professor bat hadin pat ula rum bat syong hakamet jongo hakawe kaliang kajinya daya ka khamat ka bayong hakoria labun spas nem kimong Buddhist kila sumar bat ya daya ka ladon ru ke monastery ke bal IT kerpang na bentakane ke kam ban ya daya ka khamat yong hangne ngiyu iru ya umang temen uba kerteng uban tejong ubala smuthu bat yo snu ya ka jing sawa jong ka jingki im jong ka khamat ka basaw hangne bante kamut umong ubala khamrang ba bat bodan buram bat udon kane ka senduk jong ka khamat ka bayong bante jong umdan porsho namar ka jingpang jong u kala nangjur hangne ka di ka sngi ka benengkong nang tangi yo iyo ubriu ubadang treha ka jakash na yang bat ula judai teng umong menshua bat udai ru samla pule ubala shahi kaiteng dau bante jong bat ka kerteng jong u kade ubante sian hwa nang ta hayang mane niyo iyo we samlamong ubadang syahikai ubakateng uchiong sok ubadang don hapdang ka jing syajingin pat ka jing syajingin jong kalong ka jing snamjar hadu arsnam ubante hujong ukhot yaw jing sok bat uya thu ya ka jing thu khana syapang kata ka khana tang ba ubli Buddha ula buri ha kijaka baper ya ka khamat ka basaw bat ka khamat ka bayong bat ula phai ki samla pule jong usha korea bania daya ka khamat ka bayong kawe ka virgin shaman bat uwe ude unahi mamong ka kam jong ki kalong bania daya ka khamat ka bayong bat ban pensange ya ka khamat ka basaw kat kum na ka khanatang hadin shis pasnyam ka khamat ka basaw kan saki imbiang hakamet bapura ubnai bat unong yarap yu bat unsa syong trai hakin yaw mut kibriu
hadu nyumit bat khadu unsia kendu ya ka kemat ke bayong ha kemit ke bapra bat ka kemat ke basau kala kendit menta bat ki ha pensange ya ka bat lada ki peniap ya uno na ke nyumut kumta ka kemat ke basau kamla benya kendu ya ka kemat ke bayong ka bamut ka jingkhang jong ka dujok kan ompli menta ubante jong uong ya chiong sok banwat ya ubante sionwa bat banwan ya lam ye u shing mane nang tangi yo iyo nong le shikara klau jong ka wei pat ka nong ba wei u bashikara rabien nang tangi yo iya ka kti jong wei pat ubriu haka terpenjongo hadin jong kane haka wei kasngi ka bar niyo iya wei ubriu ubayang hajan jong ka hotel Four Seasons hangne niyo iya ka wei ka briu haran katu samla jongka kane ka briu ka ong bahaus nembal adap ka julet shaka jaka meditation camp hak baki ai ka jing pej benya ya ka kot ka kya klem jing siu bat ka yo jing siu ban le jakata ya kane ka jaka lapan ya om da ki wei pat Henry ude Professor Kim ka bamot ula shimnya ka snam jong kane ka briu bat ula the ya ka halor jong ka to ka khmat ka basau nang tangi yo iyo to no shikar ubala sha bat haka khmat ka basau bat ngila ban tharai ba ka to ka kti kadi ka kti jong Professor Kim bat uniu no shikar uwan shapo kamra jong ka da ka bashu sma ya ka snam jong ka bat hang ne ka e ka bala jaya Professor Kim min satip khamadin haying mane uban teo jong uwan pau ha ka jing pos new jong chiong so upa yu ban ai kane ka sunduk ka badon ka khmat ka bayong xiao sion ha haka step ke babur jong sok uti bau bante jong ulak lat no bat hajan jong u ladon ka senduk jong ka kemat ke bayong bat haka sngi ke balai upulen ubakar teng ukim hote bat udong jin kiwan sha ka hotel Four Seasons bentoket namar hang ne ladon bapniap ya usam la jong ka to ke breu bat ki tiar jong ka to ke breu barok kidang don hang ne bat ka met jong to nong shikaru kala don haka ju ka kamera ka bala puot tang haka shimen bat ka bala asma iu tung ba bat ka record na ka CCTV kala pau ka dor kman jongo de na ka ta ka daw ba ka jing suba jong ki pulit ka ya lor jongo Henry ka to ka briu kala ja usyong so ula pan ka address jong sionwa na wei pat umong bat rengkat bat ka ta ka sendok ula le yuhat yo nang tangi yo iyo bante senwa uba syong marwe haka jingdum bat ka wei ka syarak ula ban yo sngu ya kasur jong ki babon ki mensim namar haka jing shisha udi usyaman bat ka kam jong u kalong ban ra ya ki mensim jong ki briu ki balayap syaka jing im ka bahadin jong ka jing yap haka sngi ka basau ujung sok uwan shenung ba banwat yo senwa Henry ka pelajung kala syatu station rel ka badon ka to ka sendok bat ngiyo iya ka we ka the samla bat ka di maka ka belatu ya ka sendok bat syapang jongka min satip hadin u officer Kim ulalap ya ka met jong ka to ka briu ha ka we ka restaurant bat ka met jong karo kala puot kum ka met jong tong nong shikar u officer ula sngau klumar ban perkhat ya ka ne ka jingja bat utharai ba ka de ka jing penya briu ka ba pudrenti ukerpat ya ka kanhon jong ki nowat bnya ban pej biang ya ki sakhi baro bat uwe u officer u bakar teng udong jin haba upet ya ka ne ka mukot duma u ai ka we ka jingmot u ong ba khandiat sngi menchwa ka mukot duma ka ba ka ba kum ka ne kalawan sha ka we pat ka thanat ru kumjo nang tau paralok jong u ula shim jing yarap na ka we ka virgin shaman papau namba bat nang ta lala ban penbet da ka basuk ya kata ka mukot duma bat u ai jingmot ban shim jing yarap na ka ju ka shaman hang nero Henry officer Kim ula bitari u usyong sok ula ya kendu ya senwa bat u tho ha ka kotleng kedap ban ya thu yo bau ban teo jong ula klat no na kane ka pthe bat u ong ru long ba ka kot bau suj ula kendit ule kumne namar bau chiong sok udang don ha ka jing sha jing yen ban sngap jar ha ka jing len yam jong nang tangi yo iya samla u pen poitiar u delivery boy u pen senge ya ka scooter jong ha ka we ka tanal namar ladon ka we ka samla ka bayang ha sorok ha ka Porsche dengmet bat umne u samla u itu ya ka bat hang ne ngitep ba uru ula le shaka ju ka jaka sumar ha ka pakato ka breu ka bangi yo i Four Seasons hotel kala le bat ngi yo i ba kane ka samla kala sha shong trai da ka khamat ka basau bat haba u delivery boy ulit sha jan jong ka kensan kane ka khamat ka basau kala rung bat shong trai ha ka met jong ne samla ha ka jing shisha kine baro kilong ki mau jam na ka benta ka khamat ka basau ka kwa ban boy sha ka khamat ka bayong da ka babat ya kine ki breu nang tangi yu iya uneu delivery boy hajan yeng jong ka virgin shaman ha ka ba ka we ka the samla kala pen iya u ya ka snam bat ka ne ka de ka ju ka the samla ka bala tu ya ka senduk nau chong sok nang tau bante ho jong wan pa ho sinwa
bat uong ngayoi baki don bun ki mensim shadin jong phi hapan phan oyaki kata kamut ban pha shaka jing yam ka bahadin jong ka jing yam bat uong bakata kadika kam jong ki ngiyoi babun ki mensim ki badon shadin jong senwa ki pet yeu hangne upante hujong uong baka virgin shaman kadika maujam ka bahen nyeu bat uong yeu ban peniap no yaka bat laya thuru hakabastang bada ka ba peniap no ya uno na pedeng jong kini ki maujam kumta kimla bania kendo kamut baro artaliki kmat kimla bania kendo nangta kadei kasngi kepesan badu senwa use ya kapla kabala rimba bad syapo jongka udon usdi kadon ka shiti bad ka jan kabla dap da kasnam kadon ru kadur bad ka jaka sa jongka virgin shaman hakajing shisha ka virgin shaman kadei kena pule bala syahi kaiteng dau bante jong menshwa menta osenwa bad syongso kila mi ban let shaying jongka virgin shaman usyongso ula mi na kaying mane hakasin ka banengkong di na kata kadao ba ula sngau kumen bah ban yo iya kanong ba bat namar ka jing kemen jong o ula kumpen ken ya ka jing sha jing et ban snap jar jong o bat ula ong kuble ya senwa hakawe pat kaliang kipulit kila lap ya kamet jong katok kena samla hajan jong katanal kamet jong ka kalap udlun usien hwa umla ban syam me ka shaman haka jaka sa jong ka namar kala sa shakawe pat kanong ba shaka ju kanong ba haka bakini ki jing penya bru paro kilaja kumta baro arngot kistang ban let shaka ju kanong ba kasngi ka bahenre menta ngiyo iya kawe ka kena school syabar ka ying jong ka virgin shaman bat kane ka thesamla kalapan ibiang ya ka kasnam bat ngiyo i ya kawe pat ka bru shadin jong ka bat ka kane ka bru ngin satip kamadin ha station rail usenwa ukan mau ya ka ka bala jaman shwa baka lok bat ka khon jong o kila ya pa ka jing accident ar paus na menshwa bat ka bru ka bala pen accident ya kiro kala penyap ya lade bat kala thoru ka siti ya usenwa shwab kan penyap ya lade kalapan map barkar pad yaw senwa ban pej ban sumar ya ukhun jongka bat usyongso udi ukhun jongkane ka ju ka brio bat senwa uli yalami usya monasteri bat hadin ula pule bat ula he lasan ha monasteri bat deina kata kadau ba senwa syam lakrin bahayu namar ba isi yu ha ka jing mojong perkhat jongo ka jing peniap brio ka ba budrenti kala kala long ka phang ka ba jur bha haki khubor ka ba senwa ula yu i pat ula budak ya paro kecingja penia bru hakawe kama pat utarai baka yeng jong ka virgin shaman kadi bandon hajan jong kine kecingja kumta u ber syongso kila ya klalentino ban wat ya ka yeng jong ka virgin shaman usin hwa ule hajan jong ka tanel bat upet ya ka jaka penia bru habau officer kim uyui ula pan ya ka id jong u habau officer kim u ong yu ban pen i u ya ka pla jong u usin hwa u pet no hangne kadon ka jinga le apdeng jong kine arngon bat kane ka map jong o kala hap kane ka jinga khon usyong so ula syame ka yeng jong ka virgin shaman bat uslap ula ther ula rong bat syong syapo bat kane ka thesamla kala aisha yu bandi bat hangne ro ngiyo iya kane ka bro bat kat ba udang ya ileng ba ka yeng jong ka virgin shaman usyong so uyo iya ka we ka kena school kabla syabat ka khamat ka basau kami na po jong kane ka kena school bat kayo iya jong sok bat jong sok ula pet namar ka jing ting ya ka sha police station udongjin uya thu ya officer kim baus yen hwa ula de teng we na kinong bek sut na monastery men chwa shisin ula bek sut ya we ubro da ka ba usho ye u na kata kadao ka Korean Buddhist Association kala modui sha ki pulit sha phangjong u namar ba shamla don unong tre bala itu namar ba kim shamla ayu ya ka kerdan jong umong dina kata kadao buli sha set patok katok kat nesnem namar ka mukod duma mong thok bad ude unong trishna yeng menta Henry ula ja la arsi minta ukim ukan mau ya ka map ka ba sion hwa ula penhap na ki kdi jongo kumta ula lej bin shim ya ka rengkat bad udongjin halenti u ayu ya uloket balashna da ka virgin shaman ka ba ula phashna da ka snam jong uhi ukim shamla nget ya kum kini ki Henry halor ka jing pen bor jong dongjin ula shimi u bat ki la yo ru ya kata ka map bat ki parkhat ba ki brew ki baja kidi kinong sha peniap jong nong peniap brew kitip baka we ka kena school kala ja la arsinge bat kala ja kumne house nem bala debro bat hadin kila shamia ka haka we ka meditation camp ka bade ka jong professor camp udongjin u ong bala lap ya ka we ka mediap ha we ulum u badon hajan
kaba ka jinglong jong karo ka longkum ki we pat ki nong sha paniya ba kane ka mukoduma nang ta ulo licha station banlit bit bnya ya kane ka mukoduma u chong sok u ai yaw sen hwa ya ka address jong ka virgin shaman Henry onda ulalap ba sen hwa unlit paniya ya ka u chong sok u pen nomor dor ban pelat yim ya ka kat pa officer kim udang don halenti ula yo ka phone call na udong jin u ong ba menta ka step la lap ya ka med yap jong we u bru halum bat kata ka med ka de ka jong professor kim u professor kim ula paniya ya ka meditation camp nadu usnam ajar ka Henry ka ba phla ka long baro ki bru ki bara sha paniya ki la ya shim benta hakane ka meditation camp udong jin ula sngu lungo hangne namar baka kena school bat ka virgin shaman ru kidon hakata ka thup haka jishisha hapangi pit bahaya ka nongrem kamot ka khamat ka basau kala pendan kamya professor kim banyo ye kino munasnam u professor kim ula shimya ka snam jong kine baro nang ta ka khamat ka basau kala pendan kamya professor kim da ka ba shong trai hakamet jongo bat hadin kata kala rung shakamet jong tung nok shikar mrat bat hakano kano kamet kabakane ka khamat ka basau kala ino bat kala mino kata kamet ka kala long ka bapuot kamot ba ubriu uyap no haka jing shisha ka khamat ka basau kala tu ya ka bor jong ubriu ubaka ka shong trai u office hakim u shimya ka address jo ka shaman na dongjin bat u khot ye uru banwan chata hadin ni yo i piang ya osen hwa rengkat bat usdi haka kti jongo bat usdang ban budin ya ka bat onda ulapoi haying jong ka virgin shaman uyu i baladon basya set hakawe ka kamera balat tap ya kadur khamat jong ka Henry haba umut ban pom peniap ya ka usdi office hakim ula pensange yu bat kala don ka jingya syok ka bajur hapdeng jongki bat hakne ka por kena school kalawan bat kala shim bat bread yu office hakim kikti jong ka kila ing tang mar syuk ta yu namar ba office hakim udon uloket talisman office hakim ula shot lot ajo tip brew show bat ka kena school ro kalamino usien hwa ula mare na din jongka bat utho da kasnam jongu how neusli bat ula duai bat uyo sngaw ya kasor jong ki mensim ki badon shedin jongu babaro ki mina ban ino yo bat ki ong ba menta un sayap bat umla ban wan ra yengi ya kajing penim usien hwa usngaw lungo kandiat haba uyo sngaw ya kane Henry uya chakmat klam jingting namarba shamla perkhat ya kajing im shimet jongo hadin ka kena school kaya tengku bat udong jin kat ba kadang mare bat marsin tengku kala khandrup yo bat ka khamat ka basau kala rung shapo jongo usian hwa nang ta uwan ban penyap yu da usti Henry udong jin ula bat kawang yu sharot bat uong yu phin om yap hangne bat uong yu ban le chaying maneble uchiong sokru uyalam ya kane kathe samla shaka yu maneble dakarel bat kane kadai ka sneak bahin yo usian hwa uyu i pau biang yo ban tel jong bat uong ba uksun menta ulok poi ha mau jam u ban yo bat hadin ka jingyap jonga philong menta unong yo pateng ya kayung mane kamut hakamet ke bapra ka khamat ke basau kan sabat ya phi bat kan pli ya ke jingkhang jong ka dujok na phi Henry phi hap ban ya le percayu phi hap ban khang lat yu hakas nge ka babot uchiong sok bat kane ka the samla kilowan poi shaying mane ka jinglong jong ka soin bineng kala kala tang shu poi maki ka jingdum kawan haman laki jaka uchiong sok ula aja kasa ya kane ka the samla hakwe ka ying ka baret udong jin ubala syabat haka khamat ka basau ula wan ha monastery bat ula peniap ikimong nang ta ula syong ha khamat ka met jong ban teu jong bat ula stang ban rakhi ben office hakim ula lap ya ka met yap jong ka kena school bat naga CCTV uyu iya ka dor jong dongjin uba pet karat usin hwa ule chaying mane haka ba uchong sok usa Henry ka ba phla ka long ba ka to ka the samla kam shamla don haka ne ka jaka uchong sok ru tip ka ja sha e ka sanduk ru kala don hidala de haka ne ka kamra ka ba ka to ka the samla kala tu office hakim uwan phai biang shaying jong ka virgin shaman pat hang ne ngi tip ya ka khana ka basisha hang ne ka don ka we ka bru haka ne ka yeng bat ka ne ka de ka to hi ka bru ka bangi yo i haying jong ka virgin shaman ka ba ong baka kadi ka virgin shaman ka basisha bat kala le ru shaka jaka meditation camp pat hang ne kala yo i yak eran haka sen ka baneng kong ka bamot ka samla ka bala lej badu chiong so kamot ka de kar ngai haka jinglong khna kalamat shibun ki jing bat kala persyang robat peniap ya lade teu professor kim ula pelat ya ka na ki jing bat ula ri ya ka ula penang pen start ya ka haba barok kila stang ban khot yu unong le thok upan ji rap naka balat tho haka tablet jong ka khamat ka basau
Bagathe samla kahapan IT yala de hakajingknya shua ba un kendet kamut shua ba ka khamat ka basau kan kendet bat nang ta kata kasamla kan sakala longkar ngai bat kan syakri ya merklau kumta kala penyap yala de bat kala longkar ngai Ke Aaron, kajusan syariah kajung perkat jombaro bat kawan yala meki. syaka jaka meditation camp kesyaman ka ong bau dongjin uwan syaka katu kan nesngi menshwa bat ulashna ya uloket jungu nang ta ngala ashim ya kasnam jongu ta kebathok baka deina kebenta Uloket. Henry hakajing shisha ngashim ya kasnam jongu na kebenta ka khamat ka basau ngalong umau jam ubahnyo Henry kalapan kelaya ka kardan jonga kalapan kelaya udongjen umau jam ubahnyo baru Henry ngut gitu kibro Kidei ki bala persyang ban penyiap yala de. Henry ke Aaron, kala penlaj imeki. Aaron, kala bu ya kasnam. Jong kito ki beriu. Bat kala ai kane kasnam. Kawe pa kawe syaka khamat ka basau. Kenang ba ka khamat ka basau. Kan tip bat kan itu ya ki mau jam jongka. Ban poi syaka khamat ka bayong. Na kata kadau. Ni sya yo i ya kito ki beriu. Paki le yang sya jan ying jong ka syaman. Namar nang ne ka khamat ka basau. Kala ban tip ya ki mau jam jongka. Na kata kadau kala tu ia ka khamat ka bayong no chiong sok ban ai ya ka khamat ka basau ka virgin shaman ka om bangala de yakine baro ban pelaj im yala de bat ka pharu ya office hakim ban le chaying mane usian wa ula pen kre ia ka jingariam na ka banta udong jin bat uthang da kading hap den jongka utho dala ka jongka snam ha ka jain phong jong chiong sok khnang ba uksoi umla ban jong trai u ka miet ka bapra udong jin ubala syabat haka khamat ke basau ulawan kendu yaw sian hua ka jingariam par ke jing dua jong sian hua kam trikam bat uong ba umau jam ubapra unlong uta uban long unong yo pateng jong ka monastery bat uong yaw sian hua phi philami na ka yamane na ka takadau phi phim de unong yo pateng u chiong sok u de unong yo pateng u bade hok ka jing im jong phi kam long e Henry tang ka jing tu jing kerman tang kum ta udong jin u ayu ya kasuloi jongu u pha yu ban peniap yala de ka Aaron kala wan hajan jong chiang sok bat kala weng no ya ka jacket jongu kabala don jing tho kabao sin hua ula tho da kasnam jongu u chiang sok menta ula don ha ka jing long kabala syabat tang kum ne usian hua ula siat yu dongjin bat ha ka jing bitar ka khamat ka basau ko badan syapo jong dongjin kala pha Henry teliki mensim napo jongu ban hiar thma ya usian hua ngiyu iya ki Henry ngut ki dur ki bayong ki ba hiar thma ya usian hua na baro ki liang ban ngiyu sngaw ya ki jing sawa ka bami na ka met jong ban teu jong ka bala be krat ya ki ne ki mensem ksoi bat kala penlaj ru ya chiang sok na ka jing syabat ksoi u chiang sok ustang ban mare bat hadin bu ula phet ka to kan ne uyu iya officer kim ula lengo haba uyu iya udong jin ha ka jing long bala syabat ksoi udong jin ula bat bat ula bret no ya usha jangai bat udong jin ula le jan jong chiang sok bat hakane ka por usian hua ula siat biang yu bat ula le ru ban penyap yu da usdi haba yu iya uneu officer ru ula siat ya usian hua ha ka jing perkat ban ya da yu dongjin bat hap pedang jong kane ka jing yale ka khamat ka basau kala rung ha ka met jong chiang sok bat ka met jong dong jin ru kala puot bat u chiang sok ubala syabat kusoi ula bret ya officer kim ha uwe uding bat officer kim ula yap nang ta ula le jan jong sian hua ubala mensau bat nang ta ula terwasok pan bat yu u chiang sok ula pli ya ka sendok jong ka khamat ka bayong bat baro arteli ki khamat kile ya kendo bat ka jing khang jong ka du jok kala pli hasun benang u chiang sok ubala syabat u ay ya sin hua ka we kalat ka bakhatu u chiang sok u ong dena mar jong ka kemi jong uneu khna phila ha bermat ya ka jing sose pen khuin no ya ka jing mujum perkat jong phi peniap no ya uneu khna pat pen lai ya la de na ka jing sose ka khamat ka basau ka pen kala ya chiang sok ha ka dur ka ba udang khna ban pen kan ma ya sin hua ya ka e ka balaja ya ka lok bat ka khun jong ban pen bitar yu khnang bu un peniap no ya chiang sok Henry u sin hua le kumta balula thodak da kasnam jong ha ka shalang mat jong chiang sok bat ha ka perthei ka basisharu ula bat scam ya chiang sok bat ula duai bat ka ne ka tak ka ba ula tho hang chiang sok ro kala shai usian hua ula julong unong bek sui ha ka we ka por kumta ula shim ju por ya ka khmat ka bayong hapo jong na ka takadau u chiang sok ula laj na ka shabat kusoi bat usian hua ula karpat yu ban peniap no yu bat hadin u chiang sok wat la mkwa ro u hap hi ban pom ya usian hua ta usdi u bal adep kentang namar ka khmat ka basau ro ka don syapo jong sen hua nangta ngiyu iyo chiang sok ha ka risiap u tep yang ya ka khmat ka basau ha ka ju ka jaka karangai jong ka Aaron
kala syate hao kaba ula pelat imno bat le se hadin un pha yaka shaka jing im kaba hadin jong ka jing yap bat tang kumne kene ka khana kalakon kubli shibuni phipar lopin bye take care.